Tiga ni kapor, gipriang sangubhay happy baro ki para bangit, nadu kilong kimi kilong pa, ki samla, ki badon ringkat bat ngi ni kapor ki balawan na jan bat na jengai, saudon yang ni kabalang ka jongi ka jingmani hangni hapok se, tingi priang sangubhay happy haga kerteng ka jong Jesus Christ unang panem beije, ngayu i hangni gidon kilong kimi kilong pa ki ba latmen ki bala no kerta ngi don lang ringkat bat ngi kini kapor ngi sngo banai ku blai kerpang na kabanta jong piru ti to blem korkhu ye kini kapor kini ka kanta ka jingmani ka jing syakri jongi yau jisu unang penem ba e jongi tingali walang kini kapor ya ka banmani yau jisu ken stang da ka bangir wai ka jing wai ka balai spa khatlai ka jing wai ka balai spa khatlai Unga i yu Jisu kanran bu ai jing im yanga habanga dem ban kerpa u ai jing sok yanga o katno nga i yu Jisu bu i chiwa yanga o katno nga i yu Jisu o yap namar jonga ka jing ruai ke belai spa khalai Unga i yu Jisu kanran u ai jing im yanga abang adem ban kerpa u ai jing sok yanga o katno nga i yu Jisu bu i shuwa yanga o katno nga i yu Jisu bu yap na marjonga o nga i yu Jisu jonga kak tin jong usobha jing kular jong uyanga kalong kunju menta o katno nga i yu Jisu bu i shuwa yanga
Para bangit bid, kani galang kopor, bat kasngi, kabang iyo ban wan nakajing kajong try, bangin yo ban mani, ban syakri yaw chi sunang panem bid Ngilayat lang ba kini kitayo, baro sitiyo, lani kipor kibalalay na baro, kidon kipor kibasuk, kidon kipor kibakemen, kidon kipor kibangimla ban sungtu hadu katnu. Kaji yalanti jong kajengem kajongi. Hanrei pedeng kita baro ni syambat ni mat bau Jisu syam lido yang ayapi. Ngilio banwan na kene kajing ka bakentang hadu kene ka step. Yo I ya kajing kraw kajong belai ya kajing I kajong yang ayapi. Tena kata daw kene ka por. Ngasngo baban khotlang yapi kene ka kelemat nengkong. Tongin tuai kajing tuai jing aingu. Yang aingu yau belai, kumno belai belai alam, ulah darengkat, habangi pai syedin, tongin aingu yau belai, kumno ulah darengkat, ulah alam yapi, haka jingem masyimat, haka jingem kum kajing kustan, kumno ngilayai lambang, tongin aingu nengkong, ya kata kabau belai ulah alam, ulah darengkat, kabar tongin aingu yau belai, ije yang ayapi, kum mengilarwai kan kajing ruai. Katno mentang ngisngau bangi iyau bat hadu katno ngisngau thu ikador kajing yap kajong Jisu ngin aingu yau khon jong Jisu Christ ubala panem bala suspa yang ayapi kabak kawai pat ngin duai hakan ka por kalong ngilawan hakan ka jing ka bakentang tongin duai ngin penkentang yelade ngin IT ki download ka jing hau try bau play unyo ban kerku ban darengkat ikani ke por kani ke kenta ka jing mani ka jing syakri jongi yau trai ya kei ka jing yate yaslok ka bangin yo akan ke por play unyo ban keren yang ayapi play ban keren yang haki kilong kemi kilong pa play un keren hangi ki samla bat ngin mi ne kani ke jesang rengkat bat ka jing kerku nak ketien ke jong play tung ya tualang kani ke por Atrai Jisu bakar bi jonga kan ke por ngi aingu yemeng yoban wan kan ke jinga bakentang ke jome kan ke step habangi pai syadin ya ke jengem ke jongi mela dandringkat mela yalam yangi yala yait lang ba ke jingpang kan sitom yala yait lang ba ke jing jong ke jingem ke babo na trai and ring yo ya ke jing kraw ke jing ba ke yalam ke jome yangi Rai try hap blanken ki pabaro ngiyo isi syai ke jing ke jome atrai o Jisu bakar bi jana ke por ngila ya solang bonorwai o ngai yo Jisu ngakam menta maula shua ma uyangi try hakan ke por ngi don ke jing ke bakentang nama mala yangi mala lam yangi ya ke jing ke sam jing mala lam yangi mala don rengkat ngi don menta hakan ke jing ke bakentang try ngi da twai ngi da aiting ngi da pankentang ya da de habang don ke jing ke bakentang ngen syakri me da ka donut ke bakhot ke ben ngen syakri me bangi pai simu Jisu melong nong penem ongi ai ngu ye me ko try ba melong nong penem ba no sespa ya ka jing embassy met ke jing ko try mala jengi mela wanna benang syakane ke berthai mala yap adik pna Calvary bat ban suspa yangi kinong pabaro ngi don ke jing ke bakentang ke jeme try ngi da twai ngi da pankentang ye ke por ya ka bangin yo ngauru ya ke ye teyeslok na ka tin ke bakhot jeme ke por ngi da twai bo man sima ko jeme yo ban kren haki donut jengi ke por yo ban kren haki longpa yo ban kren haki longkme baro kumno ni haki ni sngi ke bakat do haka ji day jengi bat me ko try kren jengi ke step ngila twai ngila pankentang hame ke por haka kertang ke jong Jesus Christ no ngi twai ngi pan ke baro amen amen dongin twai ke por na ke banta ka long ying ka long sem kene ke har ke step ngin yo ban pole jimut sipang ka ying ka sem kristan ke jongi kabah ka ying kristan ngi don ki kimi ki pa pan ngi don ki khon
Tihakan ni kapor tungin kan mau ban tuai kerpang nak banta ka jing Kristen ka jing ke jonga ke jongpi bangi ni mat hakin ni si bagi jing Kristen ki kan du si bun ke jinge ke jingem dan roi kan ni kapor tungin duai baka jing Kristen kalau ka jing ke be jo blai ka jing Kristen kalau ka jing ke mambani jo blai ka jing Kristen kalau ba septing jo blai ka jing sok ka jing i ke jong blai kan yo ban sinsyar ha ka jing Kristen yen duai ha ka ka por yen duai nam takit long ki me ki long pa ha ka jing Kristen ba ki la ban hi kai ba ki la ban long ki nong yalam yala ka jong ka jing ka sem banginam shu e ye ka jing klam yalam banginam shu e ki khon klam hi kai ye duai ka ni ka por ye ki mi ki pa ai ki ka bor ya ka jing Kristen ban yalam ban hi kai da ka jingem ba da ka jing la baro tungin duai na ka mta ki khon ha ka jing Kristen na ki ni ki singi banta niyo i si bon ki khon anda ki la he ki jingai no dau blai tungin duai na mta ki khon na do ba ki dang ret u blai yo ya ki u blai ban kam kan ti ki ki long ki khon ki jong blai na do ba ki dang ret kat ba ki dang he ki nang san u blai yo ban kam kan ti ki blai yo ban sumare ki mat ban phi ki mi ki paru ka ba phili kai ki ban ngin duai ki ni ki khon la shali sin ya ki khon ba ki long ki khon ki ba khongu ya ki mi ki pa po na ki ni ki singi ki khon kim nang ban khongu ki mi ki pa tingin duai ya ki jing Kristen ba ki khon ru ki long ki ba khongu ki mi ki pa ki ba shifting yo blai ki ba i yo blai tingin yo i ya ki jing Kristen ni ki long ka jing ka ba i chi sha yo blai na do ki mi ki pa ha do ki khon kini ki long ka jingkit ki ba khia yo i ki im lang ka salang ka jing pa jing pra nama kakta nak long jing ka long sem tiga tiga por khat lang ye phi baro ka ni ka por tungin duai kerpang ya ka jing Kristen nadu ki mi ki pa ba ki long nuksa ki nong hikai ha ka jing Kristen hadu ki khon mat pen he pen san nadu ba ki dang ret an ki la he ki la san bu trai on yo ban kam kan ti ki bangin mat ngin shem ka jing Kristen ka ba blai un yo yaki ha ka ni ka por tungin ye bu lang ka jing duai try Jesus bakorobi I join ka por ngi ai ngo yeme mela ai yangi ka jing Kristen ha ka jingem jungi ngi dwai yeme ka jing jong ki bangai try na du ki long kme ki long pa ngi da dwai kar pang na ka banta jong ki long ki kme ki pa ki bakan jaman sem ki long ki kme ki pa ki be shifting yeme blai ki be I yeme blai ki long ki kme ki pa ki ba I yeme de shisha ko try ki long ki nong yalam ki long ki nong hikai ha ka jing ba ki bala ban pen kongu ya ki khon ba ki la ban sin share ki khon haki ko to ai ki ke jingai ai ki ko bor ai ki ke jing start kom no ban sin share ke jing ka sam ai ki ko bor ko try Jesus ba ki long ki mi ki long pa ki nom e ya ki khon kin chu san hi hang to ha ka jing ki nom e ya ki khon da ka ba ki ya halaka mon rangi duai bagi khon ken ai ken ya lam lanti ken kedau ye kalanti ka babha nakabanta ki khon ngi duai ken ko ponam ta ki khon trai ji subit na do ki badang ret hadu ki ba he ngi duai bagi long ki khon Kristen ki ba khongu ye ki me ki pa ki ba shifting ye me blai ki ba I ye me blai ko trai ji subit bagi ni ki khon na ki jing Kristen ki long ki khon ki ba I ki ba shifting ye me ko trai ken nom long ki khon jong satan handai ki long ki khon jong me blai atrai ni da dwai ha ken ko por ya ka jing Kristen na do ki mi ki pa ha do ki khon bangen yo I ka jing sok ka jeme blai bangen yo I ka jing I ka jeme blai man yo ban sin shar ha ka jing Kristen bana ka jing Kristen an pen mi ki khon ki ba dan buram an pen mi ki khon ki ba shifting ye mo blai ba em ba dan bo trying la dwai ngila pan kantang ha ken klemat ya ki jing Kristen baro na do ki mi ki pa ha do ki khon yala dwai ngila pan kantang ikan ka por baro haka kertang ga jong Jesus ngi dwai amen amen ti haka ni ka por nga kwa ban bu katukan ni ka Jesus lok na ka tien ka jong blai ko mangalong ba kan ni step ngin yo ban pelit jimut kerpang sipang ka jing Kristen ba ngila dwai ru na ka banta kani bat ngin nang ye dwai ka jing ka sem ka jongi na ka banta ka jing Kristen kalong ka badon kam sibode hadu kata-kata nama nak jing Kristen ka reflect ya ka jinget ke jede jengi sya ka prathai nak jing Kristen ngin yo ban panmi ye ki khon ki badon borom
ki ba i bat ki ba shifting yau blay tegan ni ka step ngas ngoban puli ngas ngal kwa ban puli ka ni ka por na ka gospel kat kum Marcos kalanong ka ba sipo na kat khat ka ba khat lai hadu ka ba khat riu na ka gospel kat kum Marcos kalanong ka ba sipo kat khat ba khat lai hadu ka ba khat riu Pilar uban siam naga gospel Matthias kalang bakat kandai kat lai kat khot hadu kat san nang ta gospel kat kum Lukas kalang bakat pra kat san do kat nyo la record siapang kani bat kata kalong kum ni anda kum ta kel walam yaki khulung hau baun yo kta yaki kisenran ti kilas neng yaki ta kibalai yawalam henry about Jesus la yo I kata ulas usie bat ula ong haki tosya yaki khulung banwan hanga towat khang ru yaki nabaki ba kum kita long kahima ublay shisha nga ong hapi uno no ru uban om petyang yaka hima ublay kum ukhon khna unom lipsut hapo kata te habawla shim kan thup yaki wala bu yalaki ti haki uda karku yaki do blame karku ni contain bengala pulai kan ikapor ngin ya tuai blai be snai hakan ka step ngi wan ka khat ka jing snai ka jome rangkat baru pailang jome ka ikapor bala wan ban mani ban shakri yemeu jisu haka jing ka bakantang ka jome ngila pulai ka tien ka bakhoi ka jome atrai ka ban ai jing kai jing ka bakrau haka ji dei ka jing kristan nadu kilong kemi kilong pa bat ki khon ki jongki ngidat waya try ban kranyang ina ka tin ka jome ka ka por ke ka bangi kum ka jing kristan ka bangi di banle bat bangi di ban khongu ik ka tin ka jome bat ngin yo pediang sibon ka jing ka khu na mi atrai to ka khu yi ka ka por ka ka kanta ngidat waya ka ban kantang ya ka ka por bo man sema khu jam yo ban hi kai yangi baru syakri jame umlong kan ke por ke belengkot pan kren ke tien ke bakho jame kren hangilang paro ha ke kerteng ke jong Jisu amen amen parabang be ya kan ke por nga kerpat ya pi tungin pele jingmot sepang ke jing kristan tingai ku play ya pi sa sen kan ke por ki kimi ki pa ki badan ki jing ke sam bat kum ju ya ki khon kristan haki jing kristan ke jongi haka kertang ke jong Jesus Christ nong padem be je te haba kli la de kum ki kime ki pa ni yo ina am ke jing kristan haka ni ke singi ka long kum no haka ni ke singi ni kendo ne am si bon ke jing e haka je de ka ji de silop la ne ke jing de ba ki khon te komno ke kam ram jongi kum ki kime ki pa hajin kristan yala ke jongki khon keni kalong ko badon kam hadu kata kata te ngala pule phi ne keni ke tien ke jong blai ke bau jisu la kran badakan ke por ke kawa ban bu kerpang yakamat jia te slok hakan ke por syapang kahimau blai ha ki khonlong kahimau blai ha ki khonlong kene ke benta ke bangeli sengnong rem daka naka gospel kat ku Marcos kanong bachipau khat lai hadu ke bakhat riu hang ni nang kong tungin pej ya ka jing pej ya ka jing yo I jong kisimran bat ya ka yo I ke jing pej ke jong Jisu ya ki khonlong kisimran ki pej kumno yi khonlong bat u Jisu pat u pej kumno yaki khonong bon sen ngim ju kham perkhat yi kata teng teng yai lai hakaba ngi perkhat sepang kata ka ji de jong bat ki khon ki badang rit hang ni yo I ba ki sunran ki pej yaki khonong dakaba ki pej yaki kimi ki pa bada ba ki pej yaki kimi ki wan ra yaki khonong tikisun ran kelelek ban khang ye kini kime kelelek ban khang ye kini kime bat kini kantin snang ka ba mudru da ki kantin ba mai lani ban ong ye ki da khak ta ka kantin
ban ong balai pion ra ikini ki khon balai piwan rangkat bakini ki khon jong pi hau Jisu kata kadai ka bakar kom perkhat jo kini ki sinran mla ban tip namar hang ni la record ya kini ka tien ka jong balai ban ong ki lawalam ya ki khon long hau Jisu mla ban tip tang ki keme la ni bat ki kpa kini ki keme kila ban long ki bakomno balai ba ki sinran kim sha ya kini ki keme ban ra in khon kala ban long bo pe ya ki jing im jong ki keme kala ban long ba kim long ki bru ki ba eat yo blay la ne ki ba ship ting yo blay la ne ka jing im jong ki kam ya dei setia bat kamon ka jong blay let's say ki pe na kata ka angle ba kini ki keme ki wan ra ki khon long te ki la ban khang ka jingkali na ka banta jonga jong phi ki kum ki long keme ki long pa ka jing kristan ngi pe kum noi ki khon ke jongi na do ba ki dang ret ngi pe kum no ne ngi shu ya lai ha ka ta kam ban ong to ki khon ke dang ret nganom salia iram ngala ban kren ke bamon ngala ban nom pi attention ban nom ai kata ka jimut je berkhat haki bat kum ta ter kata ka gur kompet jingi ya ki khalom ngi shwan haye menyebam yadi kumto kata kantin kata kantin ban ya ki khon lane banyak kran ber ki khon nyam da poi perkhat banong kidang rit kampat mentoy let's say ngidon kata ka jing perkhat kata ka jing perkhat jongi kum ki breu bonsen ngim da pet bagi khonlong ki long ki ba bha ki ba shisha ki ba kodor bangi dei ban pet yaki pet yo Jisu hakabakum ka ni por hakabakum ka ni por u Jisu ula ong yelagi jong ki sunran hakat khat bakat sawong u Jisu balayo iya kata kamot uyo iya karkom snau karkom perkhat jo ki sunran daba kimsha ki khang ki sneng ya ki kime banoman ra ki khon u Jisu la snau si e balai ki khang bat anda bakila khang ula ong yaki sha itu ki kholong bakin wan hanga wat khang wong sha ki kholong wat khang kane ki jing pet jong Jisu ki kholong pet yaki ki long ki khon ki bakodor pet yaki ki khon ki bakodor ki long ki khon ki ban ai long jingkermen ki khon ki ban long ke jingker khu ha ka jing ka sam bat ka jingker khu ya ka imlang ka salang ka jingker khu yau blai prabangai be ngapi le phi ki long kimi ki long pa ngi chu pe nem kumta kumba pe u Jisu yu i ki ni khon jonga jong phi ki banang ret ki long ki ba kodor ni ngim perkhat kumta ni ngim perkhat kumta u Jisu yu i ki baki ni ki khlong ki long ka hima jong blai sangap hakane ke por ngan pule biang yepi hakane ke kalamat u Jisu ong ba kini ki khalong ki bakum kita long kahima ublay ka bakum kini ki khalong ki long kahima ublay ngi pe nam kom ta par bangai ngi pe nam ki khon ba kini ki khon ki long kahima jong blay ngalong em yala de kom ta ngalamat em ke hima ka jong blai Jisu kran upai shakini ki khlum ong yaki ki ni ki long ka hima ka jong blai but hadin jo kata kini ki sunran kila skap no kim in nomri ak e issue hakane ka por kala ino kila sha pakini ki pa kikimi kinon ra ki khon how Jisu sa sen ngakwa ban kan ka por kini ki khon ki ba Jisu pe ki long ki ba kodor ki khon ki ba dang hok dang khoj ki khon ki ba khoj ki ba talam ki khon ki ba ngi yu i ka dur ga jong blai haki dang ret happy pe ki kholom pi i ka jinglong ba loi ka jinglong ba pha ka jinglong ka ba shusha be ki bam dan kanu roem ki dang khoj ki dang hok ka ta ka jinglong ki kholom ka ta ka ba Jisu ru pe hakini kholom
Uyu iya ke hima ke jong blei kalong kumaki. But uang pat igi senran anda ula yu iya kata uang pat haki ba lani haki kime hatu kupor. Uang haki uang nga ong api unonuru uban pediang ya ke hima blei kum ukon kena. Unonur bam pediang ya ke hima blei kum ukon kena. Onom lipsot siapa lani nom sot hakata ke hima. Balai Jisu kuran kumta uno bam pediang ya ke hima ke jong blai namau yu i ya kini kelong ya ke hima ke jong blai upet ya ki kimi ki badon hak to por upet ya ki sunran pi pediang na em ya ke hima ke jong blai pi pediang na em yau Jisu Christ ko munang pen em basimat jong pi pediang na em yau Jisu bala ma pi ki pop ke jong pi da sisha pi pediang na em yau Jisu ba unte ya ke hima ke jong blai ka danot ke jong pi dakat danot ke babek kum balong ni kelong balai Jisu ang kum ukon kena lane kum ukonlong balai Jisu ang kini ki kelong ki pediang nak tok ke danot ki kelong ke jinglong kelong kat bapi ai ki pediang kat bapi kran kin su sengap bek lapi mai kin sengap bek lapi syur kin sengap bek lapi pen kemen kin kemen lapi pen yam kin yam kata de ke jinglong jong ki kelong takadaw pin pediang na em ki hima ka jong blai yau Jesus Christ pin kala ka bamot na em kum ka jinglong jong ki kelong ka bas taka jinglong balong simple ka bamlong arsap akmat jong blai teng ngilong Kristan da ka balong arsap ngilong Kristan da ka jingmot babon jaj bangi temu ban yo nong da ka jinglong Kristan noi kata kam day ka jingtmu jong ki kelong bangin pediang yau Jisu kalong bangin pediang ki hima ka jong blai breu basarong un yo ka danot ka basngaurit maka jinglong ki khlong ka kop ya ka jinglong basngaurit ka balui ka jinglong ka bakhoj komu khana ka kten ka jong blai ka kran shayangi te phi ki keme ki pa ki badon ki khonrit to perkhat bahaya gane yo bangin pat pediang ke hima kat baki khon jengi ki badang ret kilong ke hima ke jong blai yo ba ngi ki kimi ki pa ngi dona ta ka kardan yo ba ke hima ke jong blai kalong nong wei na ki kimi ki pa kat baki khon pan Jisu ang ki long ke hima ke jong blai te ka banta ka bakhat du ka banga ko ban bu ban kentu ha ga ni ko por ya ki kimi ki pa Kristan hakan ko por ko bang yo i ya ka mindset jong ki sunran ki pet ya ki khlong i ka bam i man toy am nakata daw khang ya ki keme lan ki pa wang wat ra ti khon jo pi shau Jisu kat bau Jisu pat ka mindset ka jong Jisu pat pet ki khlong ngi yo i ka hima ka jong blai ngi yo i ki long ki ba kodor pi ai ki ba bha ki ni ki long ki jingkar khu te hang ni ke ga bajia haka bakut ngi i bau Jisu ule kum noi gini khonlong under the kran ni gini kisunran sha wat khang teng ngi ki kimi ki pa ngi khang ya ka jingkar khu ga jong blai haki khon ngi khang ngi long ka daw jong ka jingwet ngi long ka daw jong ka jingkar khu pe hang ni Jisu pan under the shimi ki khonlong usimukan tup yaki bat ubu laki kti haki uduai ukarku yaki para bangai be nga sultanat sibona igani kantin bau Jisu ubet haka danut yaki kalong ukarku yaki ko ki kimi ki pa ni karku na mi ki khon jongi man kapor pikar khu na yaki khon pe yu Jisu uda karku yaki khon jong kini ki kante ki long kini ki wan ra atu ki por pi ju dwai na mi ki khon bong try kar khu kini ki khon jonga ai bori ki khon jonga habu ai pi kon kante kon shin rang ke jing Kristan ni kar khu na em je ki ni dwai em nam na ka banta jong ki kamot ayu hang ni bau Jisu da kar khu ye ki
Kabau Jisu kerku kerdo iki kon ki bedang rit tu kepor baki jiwa iki hima ka jong blei bau blei un pendan kam yaki naka benta ka buram ka jong blei shu ka jemut hang ni naka benta jong pi ki keme ki pa to long jing kerku yaki kon to long ngin long jing kerku yaki kon haji wat long ka jing tim yaki kon teng ki keme ki pa kaba ke hima ka jong blei kam pat don bentah ka donut ke jong ki long ka dau jong ka jing jot jing pra ya ka jing sam ya ki khon yem sham ai ya ki khon ka jing kerku yem sham ai ki khon ya ka jing sok ka jing kmen ka jing i ka jong blei hang ne ka jing mut ka jong Jisu na ka benta ki khon Kristan u blei la kerku ya ki shim pi ki keme ngala kerku ki khon shim ma pi pat ka kamram jong pi ki keme ki pai ki khon long jingger khu ki khon long jingger khu ki ka bamot hikai ki ai ka jing e jong pi ai ka jing kemen ki khon na do ba ki dang ret u blai un ai pi ka jing rap un ya rap ya pi un ai pi ka jing e happy ki keme happy ki pa un ai pi ka jing start un ai pi ka jing lam kumno pila bani kai banya lam yaki khon na do ba ki dang ret teng ni e yaki khon klam jing hikai ni e yaki khon klam sneng na do ba ki dang ret ngem ai jing kemen jing soki an kila he kil sang ban san ban le yaka pop lane banya le persya ki kme ki pa hak ta bisa dom bisa bitare ki kamdan jim to shu ati ki por dei gane ko por ban khlong ka tien jong blai bangin long jingger khu yaki khon ai ka jing e ai ka jing ben ya ka jing sok bakini ki khon kin long ken ka jing kar khu kala sha la ski shu na ka banta jong pi ki kemi ki pa te ya ka hima ka jong blai ha ka ni ki khon ki badang ret te ki hima ka jong blai ha ki khon ki badang ret don na pedang ki long jing ki long sem ki blai lo kar khu ya pi ki kemi ki pa ki badang te ya ka jing jong pi hisnam asnam man shwa Pilaki wa ka jing ka bakantang ban ya tho shong korem ublai la ai ki khon jong pi lani ki ba bona preng la ai ki khon ki ti ki jong pi ki badang red ka ba kong san ka long ba pin shim jing kit kle kombo Jisu la kar khui ki khon la ai pat ha ki kime la ai pat ha ki pa bakin pel urlong ya ka jing kar khu ka jong blai ya ki khon bat kata ka long ba phi ki khon hikai psa yaki pchai ki da ka jing hikai ka jong trai ong ka tin ka jong blai ka si jong pol cha ka nong episodes kon ka ban rew ko khat ka basa phi ki kme ki pa wat pen bitar ki khon to psa to pchai ki na do ba ki dang ret na do ba ki dang khlong tinga na ban ya phi ka de ka por ya phi ki long kme ki long pa pet ki khon ki badang ret ai ya ka bapatam yaki nado ba ki dang ret nalor ka bamba bangi ai ka penkup pensem ke bangi ai ka jing pule ngi ai ya ka tin ka jong blai hikai yaki shipang blai ai ki ba ki hikai ki ba ki nang ban tuai nado ba ki dang ret ong ka tin ka jong blai yau chi suru la ra ha Jerusalem la ra yau Jisu hadin prasngi ban ot sheru kila ai show briu jong blai ban pen kan tang ya u Jisu na do budang ret bat kom ju ya pi ki kimi ki pa bangin pen kan tang bhai la ka jong ka jingem bangila ban hikai ki khon shapang ka jingem ka jinglong Kristan ba shisha ka ba ar ka ba ki kimi ki pa ba pen hikai ki khon ai lut ya ka jing i ka jong ki ai ka jing kmen ka jing sok hikai ki ban tuai hikai ki ban ruai kanung ngi ai ka por ba ki dang ret ki khon ban ya kmen ya ki ban ya ruai bat ki ban ya ro yo blai ban ya tuai yo blai ban ya puli ka tin ka jong blai kanung ngi le kom ta ka tin jong blai ka hikai na tu ba ki dang ret te ya ki hima ka jong blai wat te ya ki hima jong shaitan ha ki khon teng ki kimi ki pa ki te ya ki hima shaitan na ki khon da pen i ka jing bitar ka ji dom ka ji si silok
dapat ki keren ki kenten ki bom sautanat akmat jong ki khon ki badang red ki ngap ki bapli ki dang red ki patip ye kabadon kam yang ki ki pa ban husiar bha madu ba ki dang red nama lari ki record dak ba pek bat ki yo i ki record aka jeng em ga jong ki para bangai ben tongin sabha ya ki khon na ka tien ke jong play nang ni shakmat police it khat ki khon kat ko phila ai ka tien jong play ki nang ta hikai ki bantuai kani kalong ka badon kam hadu kata ka tien ke jong play ka ong shapang ka tien wong sembai bet yu sembai hakadanut jong ki khon na do ba ki dang red uniu sembai unio bansan angka Bible usembai teu tu sembai ubabha unlong ken kahima ukikon kahima gospel ke jong Matius kelang bakat lai kat khat lai pupra kita ki sembai kilong kikon kahima an peni ye kikon jong kahima boleh so talat ba para bangai be larangi bet yo sembai ka tien jong boleh kikon kin sasan kin sahe kin long ki khon jong kahima jong play sotanat wat pelong ye ki khon ban te kahima jong saitan ka jing kustan kin ki si ni sosi banong yo ka kalalong kahima jong saitan kabama bha te hang ning yu i bau jisu kran shai bha ba shapang kahima ka jong play ka bangal ong ipin bastang kwa ban kran kin ki step shapang kahima jong play haki khon lan haki khlong ki badang red ngam sim ong ki bala he ki bala san ong haki khlong nadu ki badang red dang red ailut yaki te yaki ye ke jing ma pha ke jing long ba pha baro kini ki khon ki jong phi ki long ken ki khon ki jong blai kala sha la jiski kin he kin san kin burom ye phi ki kimi ki pa kin ko ngo ye phi ki kimi ki pa kin long ru ki khon ki ba ye jaw blai kala sha la jiski kini kalong kabang kwa ban bu lengkot hakan ke por nakabanta ki kmi ki pa haka jing kustan komno ban sim jingkit kle ban teye ka hima ka jong blai haki khonlong ki batang red nado ki jinglong khlong makinang san se ka jinglong khna red jinglong khna jinglong samla la sha singi te kini ki khon kilong shisha ki khon ki bala hikai ki bala pensan ki bala sabha haka ten ki jong blai bakin long ki khon ki jong blai to blem kerku nakabanta ka jing kustan nakabanta ki kmi ki pa bansim jingkit kle haka jinai bar ki khon jong phi na to ki dang red u blem kerku